kublay pay baro bapat ya kanika video te la bon nangi bakalay ba la chaya menta belia bla suspend ki recruitment belia ba pensange ka chingthung kam en de na kanika kambale mangine kumno te nga pa ban specify candidate ya kata te ya kanai he ka reservation policy ba mi cases kumnai kam de shura ka in ka pathamai shwa chungi ro la chu dan la bon ki ba file ya kanai ba klay ya kanai bet ba no shilling ki sto bet hadin chungi ro hadin shi hachar snyam ro hadin shi hachar snyam ro kan mi shi mi he kat pat pen thamai re ya kanai ka reservation policy kanai ka ba go through mangi menta kan de ka continuous fight continuous struggle chungki youth te ngas dang ya kanai ka movement tang lamba ban raise awareness lamba YouTube video tang ba ngai ya ka ching ot bit ka struggles bit ka ching suffer chungki youth bar khat chungki samla bar khat tengam ban share ben approach shakmat ben ya shakmat tengale no da ka signature campaign kata ro ki MLA ki snap man thai mdon ra bayarap ka ruling party chungi di ka NPP bet shibon ki khasai na to ki MLA ki nong yalam tamba iwe ro mdon ra bawan shakmat ben yarap ya ka do kasnam chungi kumba ki kular ha ka por elections ta ba arpan ngas tho no da ki shithi shaki MLA namar ba maybe ha ta ka link ket snap tamba lan na iwe armut kumba red idelbert lane so dan iwe ka to ka nei lan na kita khamtam na ka ruling party chungi ki NPP mdon re iwe ro ba krian ya kani ka topic ne ba yarap yangi te kani ka topic he ka de mano ro mdon re proper knowledge kamlong transparent re kamdon planning re kamdon strategy kamdon backbone kamdon re kancha research paskhyam te ya kata pan lai ai ken ka high court ka ching ot chungi bar khot na usnyam shakawe ka snyam pan te menta ka high court kala shimpat ya kanai ka case dala dei kata shit khot da ka su motu case kamot ndera ba file mano phang kanai tang bakila shim no dala dei ben investigate namar kanai ka reservation policy hai ka rukom thau kam don planning re ta ka daw bon ki ba ithu bro kin yo shwa bon ki badon connections kin yo shwa bet kan ya kata ka rukom te kata ka de bakut chong kanai ka bacha menta te dala dat ben implement ya ka rooster system pan ken sapen mi biang ya ka recruitments te kata de bakut chong kanai ka first part the second part pan ngakwa ben ya thu shphang ka rooster system kalong kum kapali shubu menta dan shispa telegi pos kat kum ka ching thu chong nga ro ngam tip bahare ya kanai tangba dadi badan shispa telegi pos te sau phau kum ba ong no shubu ki garo kimla re ben pendap ya katuka sau phau percent shubu sau phau seats shubu plus seats kading tam ta awero sunyam ai shuki garo hawero sunyam pan ai ki khase ta kata ken ka rooster system ben yo lang pali mar khandit ta phi kum kita ki factors kum kita ki scientific planning kum kita ki proper strategy nadu menchwa khlam don re ki MLA chungi ki khlam sngap re ka ching ut chungi bet ki bureaucrats ro kum ba ong ka honorable high court ki khamle en ra sat post nyam na ya ho men shwa san post nyam men shwa ka track kam ka nei ka policy ngas ho tang ba ka prithe ka la change ka population ki demographics ka la change bet ka after pandemic bar khoi la change lot te kum no ngi phi kum no ngi distribute te ka honorable high court ka de ka ba kamyan na banta chungi bar khot pala shim te no ka honorable high court ya kan nei ka issue te at least ya ka roster system can fix no te kata de ka second part third part pan nga phisa ya ka lei ba ka nei de ka ching chop yangi ne kum no te kata pat la ka chong ka topic ngan krian ba karukom fight chonga chong thai ka de ba kum no hadin san post nyam ka population kala ther na which nam ka wei ka snyam kumno pat kadik sa kut sa hakata ka juk sau % khasi jantia sau % garo chubo menta bet ngakwa iwe na phisia ben file no yaka RTI yaka census bathamai namar kat nei snyam ngila le kat nei snyam ngala try ben yo yaka census population myo re te no ka census bathamai bangin tep ka population te kat kum ka population chubo chong ka recent ka de ar phau lak ki khase jantia ben chubo shphau lak garo kata kanam change rawat nam sthu baklara karusa system ka shulong no sau phau % garo sau phau % khasi jantia bet na ka to ka batam kin pen yad pali
tangba ya ka population ya ka demographics pat mono benpen ba ka de ar pholak ki khase tangba ka percentage ka ding debit sau pho percent khasi jain dia de ya kata pan pat kata re ta kata ro ka de ka ching duna chongka reservation policy ta kane ka roster system ka aim ben I equality bet kaching opportunity ka balong equal ya bar khoi tangba dapat pat na du basdang karukom sam he jong ka reservation policy sau pho na du nang ta basdang he kam equal re tada pen equal ya kine ki basadian kam pat mentoi bhare yangi te bon ki boong nai kta re ya kane ka issue reservation policy ka percentage kum balong 40 even long 40 bet hadu bakut ya kata nga disagree bha ki ong ba nai kta re ya kane ka 40% namar sabon kaching mai ka chat benro mentaro bon te kaching mai ka chat benro wat mentaro ki students ki samla ki struggle te bilya pat ngin tieng ben approach khman menta ka ki khase jongi naka 10% jong general ro kila ben yakhun kidon ka bor kidon ka sab ben yakhun naka 10% jong ki general category ro tangba naka 40% jong ga ro kimla ra ben yakhun namar bilya kala reserve ben yatisya haba ki khase kila la lupa ben compete na ki general 10% ha ki state exams ta kamut dare ba open no yakane ka 40% khasi jan tiaro kinyo ban more opportunities nim dera ben tieng ek en bawan shakhman ho bar khot ki policy ne ki en rah prathe kindon bet ki pros and cons kindon bet ki chingduna bet ki chingbaha kanai ka reservation policy parim kabun ka chingduna teba shimpat ka honorable high court ya kanai ka case kadai ka small step towards progress na banta chungiro namar kanai ka roster system kadai tang small factor bet implement no haka reservation policy the bok na nesh khmat ba le stom mangiro kila pat ben pet so ya ka demographics kumno ka yan kumno ka population kin change no na ro basdang ben ngangit skham kin la kata kot bahano ki samla kheno bet ben khre no yala dei naman ba wat lada kan ya ngin yan ben hadu bakun khubleshi bon